Kadai na kata kedau kan pai ba menta ngahaban plang haban ya tu ifi. Ba menta shisha ngahaban kerani ish kang kajing le jong BPP. Kedau ba kajing shisha kalong. Amar ba kajing bakra. Lima kinong elam. Ka BPP ko akwa da shisha. Ban le kata ka clean politics. Handray mata maong nagbasay. Baka BPP kakwa ban le kata anda kayo ikaborsin syar ne kakwa ban le haganukar kom. Ka BPP ru gade ban kranshay. Namar menta ka BPP tangya kayeng la jongro kabadan ko iyeng kamla ban le. Ya kata ka clean politics. Kadege ni jing le kabab penkelumar jing mod yopat ba menta baro. Ba ki pai ba aja phone yang a ki pai ba ki bangala da tracy shark ke jing si tracy tam ke bak haduk kata-kata na menta ke motor rasyan konstituensi na menta ka pentor umkra konstituensi bat ngara keren sisa da ki jingkular kemat kinong elam ba fin sai i sisa ya ki jingjob bat kalong sisa kunta kito kim yo i kim su thoi e nre ngara tho da ki sti ko ki pai ba bi baro ngara tho da ki sti saka parti siki nong elam yung parti la bon sen ngala tho saka parti bakin so thu nre ngayo pada ka kubor na ki reurong ba ki ong pitrai bai barden inyo pi pitrai bai barden ikan kor gitu siti jempi ka no ke jing so si ban yo so ya kata tamanga ong ifi menta ko ki pai ba kini ki badan menta hapo ka parti BPP ro ki kwa ban krani e tama bomban se ki haban le campaign bomban se ki haban le board presiden pin satip kan sami ka ukam jang ta namar balai namar ke jing bom penred jong presiden ke jing bom buram ke jong presiden ye ki breu la jong lane ki mensim ki bakordor ke bolai la ai syak parti BPP ulas ngau khan menta ulas ngau dan bor hadu kata-kata tang na menta ba lawan kan ye ki jing job hak MP election ngingiras ngu siya yu boleh bola jadi doktor Ricky dai briu jong boleh siya ringi miaro pada tang nam taba i im don de kasur ban keren gini ki ege baro te kata ke jinglong MP jong i pada kanum syom dor lada im la ban penpet gini ki ege baro hak parti tade no kata kedau nga kumu briu basyakri utrai nga kumu briu batrai kam jong trai ma keren hak ni ke por da kata ka mensim jong ke jing snokit kre ngalaong ti bangalawan ngada don shisha kata ka jing IT lot kila yui ki nong elam kila yui ki pat ba shisha kat katu ki jing dia ko ba la dia ki jing sat ngan ba arden ngampat pep mangtu kat wais ni hang jing sha nadu pasdang ban snai tu pandal ban le itu ki paro hadu ban dep henry hatu ki nyau ki ni ki priu jong ka PPP ngan ong de ko basai kat katu ki jing kya jong ki jing perkat yang jinglo ting sabang tu kai ke bajia ba what itu ki baladat yang election what itu ki balayong ki batray menta ka parti tang na menta merus patika ban perkat yang tu ko ban perkat yang jinglon kamu tu kim dan ki jingkit kre pitrai menta kini ki breu ublem kurku gini tadai na kata kadau kini ki breu balai kim jit balai kim pet yang ta ki breu ba syat yang balai balai ba kim pet yang ta ki breu kiba don shisha ya kata mensim bantai shisha ya ka parti lani ya ka chat panriu nai kini namta ka jing snow hanga kilale klam da konsol nang bat kiwe kibadan haka parti yang ililay na ong namar kimyaw ye nai kinsi yu mata ya ka jing trevor ba ka jong play namar play ong bak da shisha ka buit per kabor kamday Reda kebor kejong musim. Tadi nak kata nga keren hang dia balik. Namar ngaso bang akwa ban ong ko basay. Bakani ka bantala dangam keren kemot menta. Ka kacing kata kan dia ya kacing em jonga simet bat ngan sekelabit adin cuma ni. Rengan keren kum bakeren apostol Paul. Mangalakut nak senam jompi. Ngalakut nak senam jong no baro. Namar balik namar bang keren kejong sya. Paul wang ngamla ban pensubai gibril. Namar balik sim lanjit yang lagi bre. Tinggal kuat ban ongkum ni. Lada barden ru snok tu bamta. Kadon ke jing penslek ke jong play. Ke udon sisa
lada kalong kumta tan brai ngalada thote se ka parti ngong ngau bha baden ba phi pin siam ya lade ba philong kum upol apostol Paul omdei ba philong kum sol namar uni Paul di sol hi apostol Paul di sol tengong subha long kum u sol ubla kalau Paul omdei kum usim sol ko ban penyap u debit tekane kade ke banta baku debit pada udan ya kata kaman sim ngong long kum debit udan ya kaman sim jong jeans ngoret sisa ulayo ya kalat arsin ban penyap u sol nrei sina le kumta tanggoy gijing bakala ule dakaba ula kumot ya kato kacan jong usol ublay ula snosi henrei debit ula penrit ya kata ula snow thu buk pan ma khamat jong blay kani gijing snow thu kalong bo ong ba ngalakum le ka bakala dakaba ngala kata yo bas le jong blay pet kani gade ya preng jong barden badi barit adal buat ngasno day badasisha ibarit kata isngap jarjar kalong kum dewet ubah ban ri ban pet ri kat bau barden kum sol ban mi khmat pai ba kaleng saudam kani kajing lai jong i kalong tang kajing mentoy jong party kam dei kajing mentoy jong jat bareu ngala banong namar balai ba imyo ite yala ka jong jing bakala imtip bagani jing bakala ka leadership ke bawan ra ya kini ke paro ke bal penjot sendan ya ka parti BPP kadai na kata kadang ong ni bak sngo ba ngi baro ki bas snap ba ngi baro ki bakran ba ngi dan ke jing ke jing ke bas sisa do kata ngi duai mai imtip la si kita jing duai jengi habang idon hang ni bangi perkhat ya gini jing bangi la tho si ka parti ngi wan ban ya duai ngi dam kho siu dan ru na ginong yalang balang ki balai don banya duai ringkat bani kini ginong yalang balang ngas nutu bagi dei sisa ki badon ki bom syaliang de om dei kum ginong yalang balang ki badon menta bad barden ki bawan phone arsap ingi ki bawan keren da kata rukam ban syaliang wan lagi yo i kata ki jing bom hop ga jongki wan lagi yo i kata jing bom bet jongki hare nga om phi ginong yalang balai ba phi pimpen bet ya kini ka bakala long jing bakala ka ba kata yo blay pitip nem nga haban ong ba ka clear message ka ba hagajing siya ba ublay la panon kami ila panon kami hadu ba panon kami ba arden ngamot panong hadu ba kajing snyo jong ba arden ila sipet tangi kajing ong kim breu em don syo kata kajing berkat kay bo man sim jong blay padudan manong kabay ka bo blay ben ong udan